ko ba lapan pau do no actin jingi kadai ke jingmut dor klebie ke jingkran lamwir ka balong irrational ka bam don nongrim hai em te ka bumut tang namar bangi don ar ke jai ber kamlong shu bangi lekhi ya kanu no ke jingduna ke jingdpo ki policy juga sarkar ba phindring dur ya ka Meghalaya ya ka jikhi ke jingi pat ka Kashmir ngatrai kala dei tip ka jingkran rumah kam dei shu ta ka jingkran posnio kala dei ke jingkran rumah jong kita kinongkren ki bale si ka jingkershan ka jong pai ba ya ka ne ka jinga dinti jingi ka penlong ya ki bakin snuthu ba imar kasni ka bakut ya ki kalajan nak ta daw ki sedang ban kren kelumar ka dei tang ka jingkran kelumar ka bam don nongrem bat ka banomla airu dalele em ban pinyas srim ya ka jingki ka jingi ban penbe ya ka bha thungkam kum ki jingki apo Kashmir bat ki ki chala penpau nang bagi lap hai kubor ba nang kesni kesni ke ba kaladon all party meeting ana kalian ka jingi hi kum ka party hi miem priang ya ka jingi juga sarkar ka bala kentat bagi lekren ya ka reservation ka belong ka tauba katanrai jung ke jingi baro tenring i baga sarkar ka persyang ban penthami da ka bai kren ya ka te menta nagalian ka junga kumu president juga parti namar kani kende ke jing syakhan ka baklembu por ka pamarui ke junga bat sehni pli ki nongelam juga parti ki belawan bani sanran rengkat ki ki dan handir ki seng bhalang ki belawan bani simatalang te kani hi ke khobor ka basai shaga sarkar ka ba nagalian juga voice of the people party kamde ke bangi issue berngam ndring endale ya ke kam bat kumbang ilakut jumut bagani ke jing syakhan ka bampu por ko jinga kan ye peteng tak hadu pakar sarkar kan menjur ban penthma ye review ban review ban penthma ye reception policy ka balong ka tanrai jung ka jinge ha ka bidei bat ka ki khon samla ki ji khamtam ha ka ki khon samla ki wat kam wat jam anor ka jing kutru kam sakadon ka jing ta ka bakrau daga jing pentrikam ka jing sarkar ye kan ni roster hakani ka bor ka pemeta ka klemtre ban penbe ya ka reception policy ka dan nam kanu ka jingkhot ne ka nu city ba nak sarkar ka IP i kumbalong hadu menta ka sarkar hi ka klempat ai ling ba kanu ka jing pentip yangi ya ka ai ka bakilele ai bri ba jing dawa ka jing te kumbalong hi kani ka jingi ka nya seprang tak hadu ba ini yo ya kejebab ke masyarakat nak sarkar badan masih tu ba kami jadwal ni so ngaka syuki ki minister ki mdi ki khulung tingi lapatai ka kum ka jingdon pa kila dei bantip kei ka jing thumu ka jing ade ka kam election jo ke NPP ranking ya keren namar kumbang ong nagaliang ka voice of the people party kam nei tang ka seng sign perthai nei ka seng ka ban khlipat ya ka jek reu ka ka seng ka ban khlipat ya ka ri ka jingi kadai ka seng ka ban penbek ya shibun ke bangidon ka ban penbek kum ka jek tingi ngim i tangai ka election ni sejngai nakata ka for election ngingi pe ya ka sau ka san po snel tingim dan ni bani kren ni kita ki kambe de election ai pina ban suthu ya kani ngila de ban penshai kata ka shulong no tang ka daw ka bam don nong rib phimut pa ka ying ka shiri kamtip kam no person la reserve ha Meghalaya but phimdei ban ngolongo but phidi ban tip bagi babon ki state khamtam ki tribal state ki north eastern states ka reservation ke juki kapalat ya kata tenrengi di ke tribal dominated state ka bay pher ne ki pa state negeri India kata ka jingpen pau ka jungki ka dei tang ka kanya tap miao ka baki kim kwa ban penbe ya reservation policy ka jingkwa ka jungki hi namar ki snuthu bala dale chakut ngin job mangi ndai kan kata igini ki para garo padai kata ka ba nagaliang ka sarkar ki kwa ban nagaliang gini ki para jingi likit le si ki kwa bangin le chakut khnang bagan dala don kata ka jingkta iki pat ki sakno yangi ngin kwa ban le chakut ni kwa bagan dai ka political solution ni kani lingba ka political solution ni kwa ai ka balang just and fair kumbangi laong bangim kwa ban penduk nong yenu mo lagalong yangi kipai khasi leni kipai guru tangba kade banlong kaba shongnya kaba shonghok kata karpam baha kam ni kino election
Kebesusi kalau bakat kita kinong alam juga NPP kimi palat election. We don't see beyond election. We will look far away, 50 years ahead. Ngingi pek ya kata ke sanho kan rupo snem. Hangi hi kata kamdan jing sno ande ke ditangkat dau, but kadai ke jing bam klik ke jongki. Namar haki hi kamdan ke jing juk pat ba kadai be taman job election, but ke jing juk hajuki ke kota hak election. Kalau ke besusi, but upat ba ulah isai. Kumbangi ngila keren, ngila lek upat ba ngila peni kini ki mat, moh ki jingkular ki jungi. Kalau upat ba wai kalat ini bagindan ke sorkar ngin penurlong. Dari ada upat ba lesi umpat ibet ngimpat yo ke jingjob ke bangindon ke sorkar ngin ikut. Ini pendap ya ke bangilak kular. Ke election kadang jengai. Bat kini ki mat ki bangi ye ki kimdei ki mat job election de ki mat ban long ke jingkerku ye ki samla ki bawat kamuat jam. Itu na pernah ke jinge ngina ban senge no. Namar bangin ye keren ye kata ni perkat ye kata election. Ngingin perkat election ibu ye ke jinge ke jong ki kun samla ke jinge jong ke jai benri. Ngin habi ki adin kan ngin ki segi wei pat. Tender lai ki segi wei pat kenong segi pat. Mo kamut ke election haki ke don malakasan malaka Islam. Malakan ru panai. Ngingin perkat election. Kadai kita ka basungsi kalong bakini kinong alam joki wei ki parti QE tang ye election. They don't see beyond election. Masa pek kalong kumno. Tambah gaji syah kan beteng.